Ka Khasi Student Union KSU North Khasi Hills District Union kalapins kem bakan persya bet yak jingtmu bante yak food court ha umling da ka badawa baka sarkar ka ban pin urlong shwa yak jingte yak facilitation center kumbla deptmu min shwa kania ka jingpin kem jong ka sing kalami hadian ka jingalang bar u deputy commissioner kariboi district u Dr. Abhishek Saini u blak hot ikinong yalam ka KSU banyakren halor ka jingnait pinsange yak jingtre jong ka food court ha umling ha kini kisngi baladem Hakate Jinyalang Ladon Langru u Superintendent of Police Karibhoi, u Giri Prasad, u Tourist Officer Karibhoi, ba Binong Kendri, u Block Development Officer ka Umling CNRD Block, ba Eric Dekhar, ba Kinongyalam Jong ka KSU North Khasi Hills District Union, balayalam da u President ba Ferdinand Kharkamni. Habakren shikilat nong tho kubor, hadian ke jingalang ka blani katu kat nipor bat UDC ka ribhoi, uba Ferdinand Kharkamni, uloong ba ka KSU kamdon jing persya ya ka jingwan ka food court ribhoi, Hindray uloong ba ka jing persya kalong tang namar ba yakate ka jaka, nadep mang bante ya ka facilitation center, ka ba ka seng kala dawa na du kisnam balalen, ban pintre kam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act arjar khanrio. Ban ai kublei ya borok ki noilam joka KSU na po district kejungi pengilai perhenti kum kasti wakilatip bapa na po DC office ban ya penduk mentaski alor kane ka cipasange ketika kut ka walaksana po joka facilitation center te kai bangi so kembala kenduk ha ki si ba lalek jiwan jong u vice president jong ka KSU sangkmi nilai alai pet yang dijaka nilai kenduk yang tourist officer Pat kelapau syai ba kadon ka jikmu ban kelano ya kate syaka jaka ban aibam ane ka put te ni nagli jungi persya nomor bangilai ya ka Meghalaya Resident Safety Security Act hadin ka jeki ka line permit au stem aja khalai aja ka sau bat kumjuru nadu stem aja khandreu ya ka ain lap kelaak eka bat ni sosi ba hadin ka jingwat jaka au stem aja ka khandai nilayo ban pe ya kate jaka wat langi ka sarkar ka barim bunswa kala ai jitmu la kala ai jitsko yangi ba kandon ka jaka ka bandon hadu khasan ekar ka jaka hangte hapo khat khandai mer ka kejumut ka khasan ekar bang du mishwai sarkar ka barim ka jumut ka galong ba kanamdan kanono ka jingtheng kali kriyat la ka jong kalin bat kandon ka jaka ka bhae kane ka ample space te ngila so ba ka jing bomyo pat ya tu jaka na kala long lum palat hadin pat house nem ajak khandai ngala ikmi te jaka ketika jaka ada joka transport department bat hatuk por kampadon ni ga jisnaru ndre hadin ba ngiyo ban baik basokar ngiyo ketika jaka ke belongkum arekar tamai bat ya ka batam ya kata kala shimhi ke transport department banbu ya ka kata lan ka bridge bat ngiso ba house dam ajal arpo aka arpo trik u benai no pra ayo ban pli ya ketika facilitation center lemba jong u sembut menteri u badai u ba person tusong hatu por bat lapan syai yangi bakidon ki laki jong ki facility sangto lane ki counter benikong kade jong ka tourism department ka bar kade jong ka infiltration department ka balai kade jong ka labor department bat kumju ki we department lada dongkam bat kumju ka cafeteria hani ngan pensyai balabu khanang yaka lada kinonglit na kin wanle ki kot kisla kamde ban simpor than balaja ba ka simpor kedon ke cafeteria kini ban bam yadi lane kini ban res sangta Henry larang ipet ya ka jingmut joka menswa niso bagi pediang ni trapor namar bakini ki counter kimja jadu hedalangi ya kane pat kajisna kuma plai balai mensisi bangi pi baro katuka area barkhoi lasna namata ka food court lane ka jaka aibam te ka ingi namar langi pet ya ka khasan ekar ka jaka ka badan ngide banyo menswa ngi khamyo ini yo kane arekar tam lane ka baduna kalong ka jingtheng kali hadu ka total ada kan sedang kane ka Meghalaya Resident Safety Security Act hapo jong kane ka facilitation center lane ngiong kata ka entry point te kumta ngi panpau hangne kasgi bo DC ba ngi persya ya ka food court kanwan hapo district riboi jingi hanu no jikaru ilong ki bakloi ban pediang ene ka jimut lane kane ka project wala da kinung no ki wan ki ba company ki wansna kamtam ki company ki badai napo ka jala jingi ilong ki bakloi ban pediang ka Henry lada piwan hakta ka jaka kebangi layat nadu upor menswa banyo ya ka jaka bat kadi tang tu jaka jong jaka sarkar ba kai hap ban pelong ya ka kum ka entry point dan ya ka facilitation center Henry ngi sosi pat menta
penpau dan liang juga jingi penbaik ya keren mene ga penpau baik ba ngimde ban pensange development lane pensange ya jingi okam yo jam re hoi ni sotu ya jingi okam yo jam te na liang jingi ki swing penmi ba beli film ka kamera apo office of ya shim interview ya grade 1 grade 2 grade 3 ban flight no grade 4 man shim ya personal interview re menta ki penkelai ngi da employment ka bun tam apo riboy lada ni no jori kata re ka jumut jongi hangne menta lada kata ka jaka ka bangi la temu ban pelong ya ka ka entry point la pelong na ka kata ka jaka aibam kalong ka e jikta yangi kiseng ke isu bat kunjuk ki kiseng badan lang ru oh ya ka jing ya kendu mene penbaik lokal yang jong ki try ki boyo etika tenda mansnaru ki la pensko ya ka jikso joki andai nga ngila percaya ki ru ba ngimdan jiktip ru apo dikhot ya ka tender namar yangi lalong no kum kita try ki ba peni ya kata jaka mansnai ke entry point Henry Lashnai ya kene ka la ai kene ka advertisement ka tender claim ka jiktip jogi wat hadin bang yui balayang ka te jikte ngesa stu ba ka jiktu jong sarkar kan mok ka kwa man ai no sha ka no ka company ban shim ya ka te ka jaka ban penkela ka jaka aibam lane ka food court bat hagaju upor nang liang jogi KSU hadin bang lai keren hajing don lang jong udipudi commissioner jing lang jong block development officer jing lang jong officer police jong kare boy mi penpau baik kawi kasur ba kumbangila pensange ha kisi balalek bat kaju upor hadu menta meneru mi pensange baik yang te jingtai bat ngina masya alat kanon noru ba kente ngone heringi kwa ba kasorkar kan penting na no hadin bangi sotu ba kalapoi shapo central government shapo MHA ba kan kloi honora no ya kata ka feedback lani ka positive sign gajungi bangi ni obu no kata ka facilitation center ngim boong lani ngi piang buram ki kamdei ka jaka ka bang yong ngim kwa ba kibru na bar ki wat kali yang jungi KSU ngi welcome ladi ki tourist ngi welcome ladi ki students pon pulih po jela jungi ngi long welcome ladi ki dong trei ki bangi dong kam ya ki bagi trei po jaka jungi ki bagi ki jai bendu jungi ngi ma trei ngi long welcome ki ladi ki don ki officer ki bayu posting shene ki bon trei shene ngi long welcome ya boro kini ngi long welcome handrei ngi kam gaji welcome jungi pat kalong katkum ka kot kasla bagi don bat haju upor larangi welcome ya ki hata ki jaka bagi peniang kali ke bong ngawang mene bagi wantang southly ki tourist boss ru katkum ga jaka blasna menta kalalo ga jingtheng kali ka bahe bat lada kata jingtheng kali kalong umta kini kinong late ngawan jungi kinan kwa shu banwan shine nomor kata jing jaka ka bangile ya ka entry point na ka facilitation center kalong ga jaka ka bakhamia henrengi ai jumut shu ba yaitu jaka yang lari ban pan shu na ka transport department bahkan khamhe bhashu bat haju upor ladang idon gini checkpoint nanoi pi kum une jing buwan chipok jela jungi u drugs lane uganja ba kiwi gwe kanlong bate lakam namar kum mentang ngimdon kinonu checkpoint ki balat kilong ki checkpoint ki bangila mante lakam namar ba nyoi ya jing jele jung drugs buwan po jela jungi lalong kaba ma hadu katata kabangi kum kasengru ni sotu bangimde bangin check tang yubreu rewat yubreu wara ikitiaru ngiap check lang tamju adu la shaili skiru ngin pesage be tekam kat baka sarkar kepat jawab ya kan ya. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.